Kumta ha ka jingleit kynduh jong ngi kum ka seng ïa i Bah iba long kum i hynmen jong ngi, i la kular ban don bynta ban ïarap ïa ngi kum ka seng. Ka long shisha ka jingkmen kaba khraw ba ki jingthmu jong ngi ka la urlong. Phi long shisha i briew ba ïar ka jingmut jingpyrkhat, ba sngewthuh ïa ka khia ka shon jong u paidbah, u briew ba jynsur mynsiem, u briew ba ïohi jngai. Ka shnong ka thaw, ka dong Ri Bhoi jong ngi bad kumjuh ruh ïa ka ri ba jaitbynriew jong ngi ka donkam kum ma phi ki khraw pyrkhat na ka bynta ka lawei ba phyrnai jong ka ri ba jaitbynriew ba ïeit eh jong ngi. Ka long shisha ka sngi bad ka taïew kaba kmen na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Umlaper, ha kaba na ka liang ka seng samla shnong jong ka Umlaper ka la pynlong da ka tamasa taïew lehkmen na ka bynta ban wanrah ïa ka jingïatylli bad ban ïakmen lang para shnong para thaw. Ïa kane ka tamasa taïew lehkmen la sdang naduh ka 12 tarik Kyllalyngkot 2021, ha kaba na ka liang ki nongshong shnong kiba kynthup naduh ki hep barit, ki khun samla bad kumjuh ki longkmie longkpa ki la ïashim bynta shitrhem ha ki jait jingïalehkai bapher bapher. Ïa kane ka tamasa lehkmen la pynhap pyrda noh hynnin ka sngi, ka 16 tarik Kyllalyngkot 2021, da u MDC ka Mawhati Constituency Bah Charles Marngar, ha kaba la pynkut ïa kane ka tamasa da ki jingïalehkai kiba kynthup da ka final football jong ki khynnah kiba hapoh 14 snem, ka jingïakop ïatai nia bad da ka dancing competition. Te na ka liang ka jong nga, nga pynpaw shisha ka jingsngewkmen kaba khraw ban ïadon bad phi ha kane ka sngi kum ka shnong hi baroh kawei. Ha kum kane ka por ngi la ïaid kumba 16 tylli ki sngi jong kane ka snem kaba thymmai. Nga sngew ka dang biang ka por ïa nga ban ong ïa phi baroh snem thymmai ba suk bad ba kmen ïa phi baroh. Ka snem 2020 ka la leit noh. Ka dei ka snem kaba kum ki nongshong shnong jong ka ri Khasi Jaiñtia, ka ri India bad ka pyrthei hi baroh kawei, ngi mad ïa ka jingeh, ka jingeh lynti ka jong ngi. Ba i kum ki nongmihkhmat mad jingeh i. Namar ba wan kane ka jingpang khlam ba ong i, ba tip i kum u coronavirus lane COVID-19. Hynrei ainguh ïa U Blei ba hapdeng ka jingïaid lynti kaba ïaid lyngba ki bun ki jingeh ha ka jingim, ngi long kumne kumba ngi long da ka jingisynei ka jong U Blei. Te ha kane ka por khnang ban ym slem, kumba la ong shakhmat, nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ban pynïaid, ba la pynïaid ïa kane ka program da ki seng samla. Nga shu don ban ai jingmut ha kane ka por na ka bynta jong phi ki paralok samla, i rangbah shnong i la kren mynne. Hooid, ka shnong ha Umlaper ka dei ka shnong kaba la slem bha. Ka balang kaba la slem bha. Hynrei imat ka dei ka sien kaba nyngkong pat na ka liang jong ki seng samla shnong ki ïoh ban pynïaid ïa kum kane ka program. Te namar kata nga sngew ban ai khublei kyrpang bad ban ai mynsiem ïa phi da kaba buh kine ki jingkular ha phi ba kum u nongmihkhmat ha i bor i barit, ngan ïadon lang bad phi ban ïa ai buit ai bor lem bad phi nangne shakhmat ba ngi lah ban leh bha shuh shuh ïa ki program ha ki snem ki ban wan. Mynne i rangbah shnong i la ong ba ha ka shnong jong phi ki seng samla kim pat register ïa lade bad ka sorkar. Te naduh mynne ïa shongkai ïa hangne bad rangbah shnong bad ki nongïalam jong ka seng samla la ïa kren bha i na bynta kane bad na ka liang jong nga la kular nga ha ki paralok samla ban ïarap ban pynregister lem na bynta kane ka seng samla ka jong phi. Namar ba ngi sngewthuh ba ki don shibun ki skim sorkar, em shibun ki skim sorkar kaba shait shu ïoh i. Te namar ba em register i, kumno shu ïoh i ki skim. Te namar kata, nangne shakhmat ngin pyrshang ban ïatrei, ngin pyrshang ban leh bha ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka dong ka thaiñ. Shait ong i ba i ki samla ngi dei ka lawei jong ka imlang ka sahlang. Te kumta ngin sdang na ine barit bad ngin ïaid shakhmat. Ki don shibun ki sap kiba kyrpang hapoh ka shnong jong phi ki khun samla. Ki don ki khun samla kiba nang ban draw jingdraw. Ki don ki khun samla kiba nang, kiba don sap ban thoh essay. Ki don ki khun samla kiba nang ba don ka sap ban thoh poetry. Ki don ki khun samla kiba don ka sap ban rwai. Ki don ki khun samla kiba don ka sap ban shad. Ki don ki khun samla kiba nang ban ïalehkai ha ka jingïalehkai kiba pher bapher lane ka sports ba ngi ong. Te kumno ban kyntiew shakhmat ban rah ïa kine ki paralok samla ki jong ngi ba kin long ki samla kiba tbit, ka shong ha nga bad ha phi ki nongïalam jong ka seng samla. Te nga buh kane ka jingkyrpad ha phi, kaba kongsan eh ka long ïa ngi ba ngi donkam ban ai ka jingïatreilang bad ki nongïalam ki jong ngi. Nga sngewkmen ba ki don shibun bah ki paralok samla hangne. Bad nga khot ïa phi ba phin ai ka jingïatreilang bad ki nongïalam jong ki seng samla ki jong ngi. Ïa phi ki samla kiba ïohsngew ïa kane ka jingsawa, kyrpad nga ïa phi ba ai ka kti kamon ka diang phi ban ïatreilang bad ki nongïalam jong ka seng samla.